Ai khublei kyrpang ïa u samla rangbah uba long u nongthoh jong kane ka kot ka jingrwai Ïewbeiñ, u samla Ïamangstone Mawkhim, ki riew rangbah kiba la ai ïa ka jingkren shakhmat, naduh i Professor T.S. Mynshem, i Babu P.R. Shabong, i Bah Seloklang Majaw, i Kong Marwein, iba long i headmistress jong ka KGP Higher Secondary School, kiwei kiwei ki riew rangbah, ki longkmie, ki para samla kynthei bad shynrang, kat kiba don lang kumne ha kane ka por kaba mynta. Nyngkong eh sha ban ïaid shakhmat, ai nguh sha U Blei, u Nongbuh Nongthaw, uba la ai ngi ïa kane ka lad ban ïa poi lang kumne sha kane ka jingkynduh lang ha kane ka janmiet kaba mynta. Bad nga sa shim ïa kane ka lad ban ai khublei kyrpang ïa une u samla rangbah, u samla Ïamangstone Mawkhim, uba la khot kyrpang ïa nga kum nongmihkhmat ban wan ban pyllait paidbah ïa kane ka kot ka jingrwai Ïewbeiñ. Na ka liang jong ngi kat kiba don lang kumne ha kane ka por kaba mynta, sa ban ai ïa ka jingïaroh kaba kyrpang ïa une u khun samla uba la don shisha ïa kata ka jingïohi jngai, uba da proh jabieng da shisha, bad uba la trei minot ban thoh ïa kane ka kot ka jingrwai Ïewbeiñ. Bad kane ka jingthoh ka jong u da shisha ka long ka jingmyntoi na ka bynta ki nongpule kiba don ïa ka jingangnud ka jingthrang ban tip ïa ka culture jong ki nong 12 shnong ki jong ngi. Ngi tip shai kdar ba na ka liang ka jong ngi kum ka jaitbynriew, U Blei u la da kyrkhu kyrpang da shisha. Bad ka shong ha phi ha nga ban pynneh pynsah ïa kane ka culture ka jong ngi. Lyngba kane ka kot kaba une u samla rangbah u la pyrshang ban thoh, hooid na ka liang ka jong nga ruh nga kubur ïa kaei kaba la ong na ka liang jong i Babu P.R. Shabong. Ba na ka liang ka jong ki nongthoh kot, ba kin khmih lynti, ba kin kamai spah lyngba ka jingthoh kot ka jong ki, ka long kaba eh haduh katta katta. Hynrei nga kwah ban ong ba kawei ka bynta kaba kongsan kaba phi kum ki nongthoh kot phi dei ban tip ba ka jingthoh kot ka jong phi, ka effort lane ka jingtrei shitom ka jong phi kam long lehnoh, namar ba ïa ka kyrteng ka jong phi kan ïai sah na kawei ka por sha kawei pat lyngba ka jingthoh ka jong phi. Khyndiat shaphang u nongthoh, ha ka jingïadei shimet ka jong nga, nga la ïakynduh ïa une u samla rangbah la don kumba 5 snem ei ei haduh kine ki sngi ki por kaba mynta. Bad naduh ka sien kaba nyngkong ba nga la ïoh ka lad ban ïakynduh ïa u, nga ïohi shisha ba u dei shisha u samla rangbah ba da kwah shisha ban ngam jylliew ïa kano kano ka subject. U dei shisha u samla rangbah uba don ka passion, ba trei shitom, bad kajuh ka por, bad kaba kham donkam eh ka long ba na ka liang ka jong u, u pyni ïa kata ka nuksa ba u da ïeit shisha ïa ka shnong Kyrhiar ka jong u bad ïa ka thaiñ 12 shnong hi baroh kawei. Ba bun na pdeng kiba ïoh ban sakhi ha kane ka por kaba mynta, kiba wan na sha thaiñ khadar shnong. Nga ngeit skhem ngi sakhi ïa ka jingïadon bynta jong une u samla rangbah ha ki bynta kiba pher bapher ha ka imlang ka sahlang. Baroh ngi sngewthuh ka dei lyngba ka jingtrei minot jong une u khun samla. Bad kajuh ka por haba nga la peit khyndiat haba ïadei bad ka jingthoh lamphang khyndiat haba ïadei bad ka kot kaba la pyllait, haba ngin sa pyllait ha kane ka sngi kaba mynta, ka la ktik ïa ka jingmut ka jong nga. Ha kaba nga ïohi ba la don ha kawei ka paragraph kaba la thoh da u ba kum u samla rangbah na ka thaiñ khadar shnong, lada um ïoh ïa kane ka lad, lehse ka ban pynsah kynmaw lyngba ka jingthoh ka jong u ïa kane ka kot, u sngewkit lang lane um sngewsuk mynsiem lada ïa kane ka mati ka jong ki longshuwa ka jong, lehse kan jah noh ha kine ki sngi ki por ki ban wan. Te nga pynthikna ba ha kane ka por kaba mynta, bad nga ngeit skhem ba lyngba ka jingthoh jong une u samla rangbah ïa kane ka kot ka jingrwai ïawbei, kan nang ïalah ban pynsaphriang ïa kane ka culture, ka tynrai jong ki nongkhadar shnong ki jong. Bad kaba sngewtynnat ba ïa kane ka kot la dep ban print hapoh lai tylli ki version, kata ka Khasi version, ka English version, bad kumjuh ha ka Hindi version. Kaban long ka jingmyntoi ym tang na bynta ki paidbah kiba im ha ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, hynrei ïa ki paidbah kylleng sawdong ka pyrthei. Ngi sngewkmen shibun bad nga ngeit skhem lyngba ka guidance kaba la ai na ka liang jong u Babu P L Shabong, la pyrshang ban ai jingmut ïa une u samla rangbah, khnang ba kan long ka jingmyntoi, khnang ba kane ka culture, ka tynrai ka jong ngi kan nang saphriang na kawei ka jaka sha kawei pat. U Blei u la da kyrkhu shiphang, shisha ïa kane ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi. Ngi ïohi ba la da kyrkhu da shisha ïa ka mei mariang ka jong ngi. Ki lum ki wah kiba da itynnad haduh katta katta. Bad haba ngi peit sha kata ka thaiñ khadar shnong ka jong ngi, ba bun na pdeng ki nongwan jngohkai, haba ki leit phai sha la ri, ki kynmaw sah ïa kane ka jingitynnad jong kane ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi. Haba ngi peit, hooid, khamtam ha kine ki khyndiat snem kiba la dep, ngi la ïohi ba ka inflow jong ki tourist sha kane ka jylla ka jong ngi ka la nang kiew na kawei ka por sha kawei pat. Shi snem da ki phew phew lak ki tourist ki wan sha kane ka thaiñ ka jong ngi. Kyrpang eh ban wan jngohkai ïa kine ki jaka kiba itynnad jong kane ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi. Bad ba bun na pdeng ka inflow jong ki tourist haba ki wan sha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, shuwa ba kin leit phai, ba bun na pdeng jong ki kin ju miss ban wan jngohkai sha kata ka thaiñ Sohra kaba ïeit ka jong ngi. U Blei u la da kyrkhu kyrpang da shisha ïa kane ka thaiñ ka jong ngi. Hooid, ngi sngewthuh kum la kren khyndiat hynne na ka liang jong Professor T S Lyngshir. Hooid, haba ïadei sha kata ka thaiñ khadar shnong, ngi dang don bun bah jingeh, khamtam ha kaba ïadei bad ka road connectivity. Kum u nongmihkhmat ruh na ka liang ka jong nga, jingïaid lynti kaba la isynei duna, nga sngewthuh, nga ïakynduh bun bah ka jingeh, khamtam ha kaba ïadei bad kane ka road sector. Haduh kine ki sngi ki por ba mynta, tang hapoh ka Sohra constituency, haba ngi ïa kheiñ ïa ka thaiñ khadar shnong, don sa kumba 30 tylli ki shnong kiba dang donkam ïa ka road connectivity. Ki challenges kiba bun, hynrei ngi sngewkmen shibun ba na ka liang jong ki officers ki ai lang ka kti kadiang kti kamon, bad kajuh ka por na ka liang jong ki nongïalam shnong bad ki paidbah kyllum lang, ngi ïatrei lang ban ïa pyrshang ban wad ki lad ki lynti na ka bynta ka jingkit jingbiang jong ki paidbah kiba im sha ka thaiñ ka thaiñ ka jong ngi. Ngi ïohi ba kine ki khyndiat snem kiba la leit sha ka thaiñ ka thaiñ ka jong ngi ruh, sha ka thaiñ 12 shnong, ka inflow jong ki tourist ka la nang wan na kawei ka por sha kawei pat, ka la nang kiew. Lyngba ka jingitynnad jong ki lum ki wah, bad ngi ngeit skhem ba na ka liang ka jong ngi ka dei ka bynta ka jong phi jong ban pyrshang ban wad ki lad ki lynti ban pynneh pynsah ïa ka mei mariang ka jong ngi. Kawei ka bynta kaba kongsan kaba ngi kum ki briew, kum ki trai jylla ngi donkam ban sngewthuh ka long ba ngim dei ban shim ba kane ka mei mariang ka jong ngi ka dei ka nongkynti ka jong nga ne ka jong phi. Hynrei ngi dei ban shim ba ngi la shim kylliang na ka pateng kaban wan, hangta ngin sa nang ban sumar ïa kane ka mei mariang ka jong ngi. Lada ngi shim ba ka la dei ka nongkynti ka jong nga ka jong phi, ngeit skhem ngin sa ïa pynjot pathar ïa kane ka mei mariang ka jong ngi. Bad ha kaba kut kan sa long ka jingtim ïa nga ïa phi ha kane ka pateng kaban wan. Kum ki briew hi ngeit skhem ngi dei ban don ïa ka jingkitkhlieh. Kata hi ka bynta kaba kongsan. Bad ha kane ka por kaba mynta, lehse na ka liang ka jong nga, nga sngewshim ïa kane ka lad ban ai khublei kyrpang, ban ai ka jingïaroh kaba kyrpang ïa une u khun samla ba la don shisha ïa kata ka jingïohi jngai, ban nga kitbok, ban nga kyrmen ba lyngba kane ka kot lyngkdop ka jingrwai Ïew Bei kan da long da shisha ka nuksa kaba bha bad ha kajuh ka por ka lynti ha kaba na ka liang ka jong u la don shisha ïa kata ka jingangnud ban pynneh pynsah, ban pynsaphriang ïa kane ka culture ka jong ki thaiñ 12 shnong ki jong ngi. Ba bun bah ki culture sha kata ka thaiñ 12 shnong. Hynrei nga ruh nga kubur ïa kaei ba ong na ka liang jong Babu P R Shabong. Shathie sha thaiñ 12 shnong haba ngi sngap ïa ka population kaba dang tang 5000 tam. Ka bynta kaba kongsan ka long ba kum ki nong 12 shnong, lada ngi kwah ban pynsaphriang ïa kane ka culture ka jong ngi, ban pynbna kylleng kylleng, ka bynta kaba kongsan ka long ba ngin ïatylli, ïatylli, ngin ïatrei lang na ka bynta ki jingthmu kiba bha ki jong ngi. Lada ngim don ïa ka mynsiem jong ka jingïatylli, kam dei ka kam kaba suk ïa kano kano ka bynta. Ma ngi sngewthuh hi ïa kano kano ka kam hi donkam ïa ka jingïatrei lang bad kajuh ka por ka jingtylli ka donkam ban ïaid ryngkat ryngkat. Na ka liang ka jong nga hi, ha kane ka por ba mynta, ngam kwah shuh ban pynjrong na kane ka jingkren ka jong nga. Nga kitbok bad ngan ïai pan bor na U Blei Trai Kynrad ban ai ka bor jong ka jingstad jingshemphang ha une u khun samla ba un nang ïai lah ban pynmih shibun tylli ki kot lyngba ka sap ka phong kaba U Blei la ai ha une u khun samla, khnang ba un long u khlur ba tyngshaiñ na ka bynta kane ka jylla bad na ka bynta kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Te tang kine ki ktien ba khyndiat hi, sa shisien nga shim ïa kane ka lad. Hooid, ha une u snem 2020 ngi la sngewthuh ba kum ki paidbah kiba im hangne ha sla pyrthei, ngi la ïaid lyngba ki rai eh rai dam kiba bun, ki jingeh kiba bun, naduh ba la wan hiar kane ka khlam COVID-19. Hynrei kum ki briew, sngewdon ainguh ïa U Blei ba lyngba ka jingaiei ka jong u, haduh kine ki sngi ki por ba mynta ngi ïoh kane ka lad ban ïashem kumne ha ka jingkoit jingkhiah. Ba na ka liang ka jong ngi, ngi donkam ban buh ïa ka jingduwai kaba kyrpang ba U Blei u da kyrkhu kyrpang ïa une u snem 2020, ba un da long shisha u snem jong ka jingkyrmen, ban kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei ïa ka jingkoit jingkhiah bad kumjuh ba phin nang ïabit ïabiang ha ki kam ki jam jong phi ba phi ïatrei man la ka sngi. Te tang ine i kyndit ba khyndiat hi, sa shisien nga shim kane ka lad ban nga kitbok bad kyrmen ba kane ka kot kaba la thoh da une u samla rangbah kan nang saphriang ym tang ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, hynrei kylleng sawdong ka pyrthei ban pynbna ïa kane ka culture, ban pyntip ïa kane ka khubor jong ka culture jong ki thaiñ Kharar Shnong kiba ïeit ki jong ngi. Te tang ine i kyntien ba khyndiat hi, sa shisien ai khublei kyrmen phi baroh, khublei shibun.